Kapor kalabyang ya kabangin Sdang ya kani gajing syakri. Hak ni kan opai jong ni kasengi. Ki para bang baro kani kasengi utrai kalong kasengi utrai ka bakarpang. Hak basitulop ka partheng ikan mau buat ngirakhe. Ya kani kasengi kum kabol Sunday school anniversary. Man aingo yo ublei ubala ai hangi ya kaktian ka bakhoj ka jong u. Ya ka bamangi kum kit khot jong ka Balang. Bat ki bangat hau utrai ba unong pnim jongi u Jesus Christ. Bangin yo bantip ye kijing mut kijong ublei, bat ye kijing temu kijong u, lengba kan kaktian ka bakhot kijong u. Bat lengba jong ni kapor, nakaliang jong ka Sunday school jong ka Balang, bat kumjuru nakaliang jong ka Balang. Ngi pedang sngop ha ya pi baro nadu kinong syarai jong ka Balang. Ki dukhat ka komiti Balang, ya pi kilong kpa kilong kemi ki samla bat ki hep ki baret. Bat kerpang ru ngi pedang sngop ha ya i Rabran Suiam. Rengkat bat ye i parlok ki bawan ban yasamran ye i bat kumjuru na kam tajong pi ki wai pat ki para banget ki badan ki wai pat ki Balang ki baju iet manwan man kieu kan ka yeng ka bakantang ka jong belai ya ka ban yo ban syakri ka Jingrwai rengkat ka jong pi kan penram mat kan pensingan bat ngej kem ba belai undor rengkat bagan ka por jong jing syakri ka ktian ka jong belai ka ong ka bapli ya ka ktian jong me ka ai jing syai bat ka pensyempang ki basida uble unisnai ban kerku ya kan ka por jong jing mani ka jongi bat igi banta baro ya ka bangin yo ban pendam makin long da ka jing penchat bor ka jong uble ngenia peteng ya ka nambar Jingrwai ka basispa an repusau sispa an repusau trai to wan chungo ka Jingiaseng jongi kerku mami da jing ai na jrong bajing syakri batlat barit jongi Beladap dabor mensiam kan kelalong. Kumtu berak sau teli kita khat. Bat hadian jong ni Jingrwai ngan sasngub ha ban kerpat i Mr. SL Rapthap. Ba in pulian nak tien ga jong blei. Bat ban bukti ha ka Jingrwai. Ka Jingrwai ka ba sispa an repusau. Try to want ngo ka Jingiaseng jongi kerkumame da jing ai na dro ba jing syakri bat lot ba
Nongiashim skor ya ka ketian ke jong ublei ya ka bagan puli nak sam ba sispa khat khandai it khat prapawei adu prapopra kaben siem jonga ka thrang khat ya ka jing panim jome ndrei nga kermen ha ka ketian jome ki khmat jonga ki dalong tenget thiau ban yo ya ka ki da yong nget thiau ban yo ya ka ketian jome kat banga ong lanomen pen tengen yanga na bang la jalong kum kalawasni hakatedem penban ngam klet ya ka an jongme kano kilong kisngi usakri jongme lano men bishar pendep ya ki bale benyanga ki basarong kilati kiluleb yanga ki bomlong kat bakum ka an jongme ki hukum jongme baro kilong ki basisya ki ben bomhok yanga toirap mame yanga sakhandiat kilajan bam do yanga hakakhando ndre ngam sim ino no ya ki hukum jongme to pen em yang agar bakum ke jingle e jongme kum tangan sumare ke jing plak sintur ke jongme dong ini lek khmat jong play ha ke jing Duwai atrai play ba clear tame budon bortam iwan ban pa ha khmat ke khet ke jing isne ke jongme kum ke Sunday school ha ke ne ke por ngai ngoi me bam la pen la yangi ban kieu skene ke yeng ke jongme ban mani me ban syakri me ngingoi ke jingdan rangkat ke jongme bat Sunday school lambak ki por ki bla la lek no bat atrai kum hakane ke por ha nim simlala ban yo ya ki Sunday school ha ban ham manla ka Sunday rengi Duwai ban ngi karpa di me menisnei ban play ikalat kalanti ha ka bangin yo alat biang ban play ki Sunday school ki jongi khnang ba ki khon ki jong me ken yo ya ka jingbam ka bakanja man siem isne atrai bandan rekat ban ngi lembakan ka por isne bandan rekat ban usakri jong me khamtam ha kan ka por ha baka dei ban ai ban sam ha pedang jongi ya ka khubon nak tien ka jong me isne ban sleu do man siem bakhoi jong me baki ai baro ki bamino anak sintur ke jong kinlong desisya ke jingbam nak benta ki mensiem jongi isneiru ban ma ban klet ru ya ki pop kirengkang ke jongi ki bobon ki bangi jupan ngosi ame bat tonang hikai ru yangi bangin nang la banri ban ya kat kum ka an ke jong me isnei ban ma ban klet yi jing tuna ki bobon ki bam sem ke jingem ke jongi ha kristeng Jesus Kristus ni pan amen. Ublei unisnei ban karku ya ka jing puli ba di ka jing shashkor ya ktian ka ba khoi ka jong u ban ngi kermen scam ma ublei unsngap ya ka jing khot karpat lama ka jing Duwai ban ngi pan pau ru ka jing sango anagam tai Mr. SL Rapthap ibala shim ya ka ni ka benta ublei unang karku ru ya pi ya ka pinang la ban syakri u hakipor baro ki para bangai baro mentang ila poi syaka wai pat ka benta jong ka jing mani ka jongi aga bangin soyo snow ya ka khubor nak tian ke jong ublei bat kum ka Balang ngi snow kemen ban yo i hapdeng jong i ya ira bran Suiam i balap diang ya ka jing penbet jong ka Sunday school committee ya ka ban wansa me ka khubor nak tian ke jong ublei ha ka ni no phai jong ni ka ski pasor ngi pdiang snow ha ya pi bat ba ka jing kermen ka jong iru lamba jong ni ka por baka khubor ka bangin suyo sngo kan long ka bor nakam ta jongi kum ka Balang ya ka bangin ang la ban ya shaprang ban syakri yo ublei bat kum churu balang bara ka ktien ka jong u ngila ban job ya ki Rapthap ka jong paman kendiat kum ka jing peni thu i Reverend Suiam ide i pastor in charge i bapet i bakmi ya ka Balang Mawlong ka bahap hapo ka Mawlong district jong ka Lumshyiap Presbyterian bat aswa bangin yo sngo ya ka khubor nakaktian ka jong blay na iraben Suiam nginayo ban yang lang ban Jingrwai ya ka nambar Jingrwai ka basispa lai puwei sispa lai puwei bat sispa arbu khandai ka jing shai bat ka bor bakrau ka long kaktian ublay sikno kamla bandu da sisha kan sa scam ki kular jong balashan ki bakar fai smor blapon ka lenti pernai shaneng shakli ki klor kum tu borok saut li khat bat hadian gan dengi Jingrwai
I pastor Nongiashim ialah jong ke bynta. Jing shai bat ka bor ba khal ka long ka tin ublay she can no em kam la ban do da shi shaka sas kem kaktin yang kum kana badap dajing ai kayai penpau kijor bapa kajing long kui ublay kikular jong kum kasih dan lei kim lagi she can no em kan om laja kati ublay jongi kikular jong balasyon ki ombakerso sngur blapun kalen di pernai shaneng syakli kiklor. Haka baningkong nga sungo manai kublei yaka Sunday School Committee kabalakan mau yaka kerteng jonga manai bynta alam hakum kani kasngi kabalong kasngi kabak ngirke yaka ka World Sunday School Sunday ai kublei yaki nongkit kam baro jonga Sunday School Committee jangka Sunday School Department hi baro kawai ki pastor ki teman besan ki balong ki Nongsiej bat ki dekat ka komti Balang ki long kemi ki long kpa ki paras samla rengkat ru ki heb ki barakat ki bangila ban don lang hakani kapor ngai kublei pi wei aka kerteng ka thiang tam ka jong tra jongi ujis grace hoi snguru ban ai kublei yaka program komti jong ka Balang bat ka komti Balang hi barakoi ka balasya yanga bangan yedon lem dekat bat pi hakum kani kasngi oh habang awan na po jong kani kabalang nga jong pi kajing so jong ngam so nongwei namar kidon katu kani kibahai yang bahasam kibalong ginong serai Nonggialam jong kabalang ite memesan karsandi balong iparat jong ilok jonga i mesar PNCM i balong ipado jong ilok jonga bat i mes iba justice ibang ijukat iet balong nang tei na Mawlong tengam das ngo long nongwei namar yadon kini kibahayang kibahasem kilok kijor bat mapi kum kabalang kibalong kihmen kipara how try ngon raru ye kajing kublei na kabalang kabangang adon syapi kini kabalang hang ni bat na kayeng kasem kajonga rengkat bat i bangai syong kalang bawalang rengkat bat nga syapi wei
Boblay nang ay hapi. Ya kamet kabakot kabakya kabalong kabakong sangtam hakum kani kapor kaya kabangiyan iim hakum kini kisnem kibangihaban ni kanu ya kini kijinge ki eryong ki erlang thari bon len shop akajingim ka jongi ublay unang kurku yepi unai kersyang bor yepi kum kabalang hakaba pinang la banyan hakabor ka jongu nginile lang akmat jong blay hakajing duwai tribe ublay jongi baham neng Iwan ban bukti khmat ka jong mi ro trai kani ka por. Bat kerpang ya lau jong syakri ro trai. Badan ya ka banta ban ya sam ya ka kubor ka jong mi. Hod ro trai ki baro ki jimpan kre ki long ki jong brio. Andai ki jimpan janai kin long da ka bor ka jong mi hi trai. Ki ba mi no na ka suntor ka jong syakri jong mi ro trai. Kin long ro trai ki jingker ku yang i wei pi wei. Bat yang hiru shimet ro trai. Shema mi ro trai ka por dangsa. Ini panar teng Jesus Christ trai. Amen. Kapor kaya kabangi gi im. Kakting nong wei ki ong it's uncertain. Ani kabam tikana. Ngak bantip kei ka banja. Kei ka banwan. Kei ka banwan linchop akajing im ka jongi. Hakalong yek nongsem ka jongi. Hakanong bynta jong jingim jongi. Ngamla bantip kei ka banja andang lami no nang ni. Lani tangsi kanta hadian lani ar kanta hadian. Ngamla bantip kei ka banja ka jingim jonga. Amdan bala bantip di tang ublehi bolong unong bu unong tau. Bala ban penim bala ban penjot ya kan ka mensim ka jonga ba ka jong pi. Di tang ublehi bantip ya kata, ya kapor kaya, kasingi kajingim kajonga kajong pi. Ki scientist ki baper, ki bakraw, ki bastad, ki basyempang, kim tip. Kaya kaban saja watang hadin san minute. Kinong le bertong, ki basyerkay, kimla ban yatu lupa, ya kajingim kajonga kajong pi. Kajingkeli kalong. Kumno pat ngin im hakum kani kapor. Kumno pat ngin im hakum kani kapor. Hoi la ban long hakani kapor baya kani ka jingkren ka jonga yo dan ki bala yo sngo andrei nga sngo ba kani ka jingya thu khana kani ka tien ka jong blei ka khot pat ka banta ka bangang an pen sngo ka pedeng jong pi kalong ka kubor ka bedei por ba kakubor kabadai por bha yanga badangi iwei piwei dei namar kata kabau pol utho yakini ki kentien bangingim tip kai ka banja ka jingim ka jongi ingim tip kai ka bangingin man ka jingim ka jongi kabakumno kata kalenti kabangingin ya nang ni syakhaman kabakumnu kata kalawai andrei upolwang kimi ba ya kalenti ya ka jongpi to kimi ba te kumnu piat kim ki bastan andrei kum ki bastan da ka basius pa ya kapor naba kini kisingi kilong ki basniu naba kumta to wat longpi Kiba biet henrei kiba syempang ka kamon ka jong trai. Ya ka bangal pancong nonrem naka ka shiti ka jong pol syakinong Efesus kal nong ka basan ka dekot ka bakatsan kan riu katnyo. Katsan kan riu katnyo. Ka banta ka baningkong upolo ang kami ba ya kalentiat ka jong pi. Efesus san lanong kadkhot ka bakatsan kmi bha ya kalentiat ka jongpi to kmi bha te kumno pian kum ki bomstan hanrei kum ki bastan to kmi bha kemangi hasar namar bakade ka jaka ka balak bun kali apa piat asrok lenti sengkit kmi bha ya kalentiat ka jongpi yo ba kumno kum tera kakali
Ani kumnur pi jentut pi hap syasurok ya kumyu kekali kekada. Bansu penkam pensuk susu. Ladang ngilet trekking nong mah trekking. Abang ngikio ngilet shalom syawa. Kam tame hajaka balong rian. Upolong kami bahaya kalau dia jong pi. Yat bah, yo pi hap syati syapo. Balada pi hap syapo. Pila banyam. Kata ka ba upolong kami bah. Ya kalintiat ka jong pi. Kum kita kikun. Kibalasius pa haka kerteng ka jong try jongi uji sukres. Henry bunsin ngile iki daka babam jaklut. Ani haka jingkerki ka jongi. Ba anda ladap banle ngi sababe. Ngirai iki kelam da perkan. Ngi keren kelam da pusan shwa. Ngidom ya kabang impat day bandam. Ngikloy ban bisyar ya kabang ngimpat day ban bisyar. Ngijubam kelempat sengap lod ya kejingkeli baro. Bat kerpang kum ki kristan kum ki banget ki bak lasius pa. Haka kerteng ka jong trajung jingi stres. Kabak kalenti kabak kumno kabang ingiat. Hakikam ki bang ingitrei laha office ne laha hayo hat ne laha kidukan laha kadu ka bynta ka jingim ka jongi laha kam mission ani kam balang kalenti kabak kumno ngingiat. Hateng ngi penon kam ya ka kerteng ka jong trai jongi naga bynta ka mentoy ya ladi simet. Bat bonsen piyo kong kibanget. Bakom makani ka por ka khlam kani ka jingwan jo kani ka khlam la mentala arsnem. Babun. Kiyat wer. Kiyat shani bacatai. Kiwat. Ya kilat kilenti ki jongki. Bat hangta kisaong ki kedo ba kata ka balang kamle kita ki baro. Kmi ba ya kalenti ki ba pipiyat ngingiyat kom kita ki banget. Kum kita kikun kebela sius pa haka kerteng ngejong trajung ni Jesus Christ. Ani tu kana ipi ya kawai ke jing tu kana. Ba wei ulong syakri jong belai. Batrai kawai ka office. Long bau yo udai ban pet ya ka accounts department. Balong ba ta kawai kasi lawan ka phone. Ka phone call na chief minister wang ba sanya katu kakot kenang ba banyo man pelat ya katu kapisa wang to orang ba wang ngam tre ban san ya kani kakot wang to ambiang hakasingi ka bobot weng no yu ni orang ba la tap no da way kemi ba ya kalentiyat ka jongpi kumno ba piyat hakani ka sla jong ani ka perthai Uni orang ba udah syakri jong trai, shimya kle jaktung, shimya sum kti lang bat kani ka perthai. Kakting jong belai hak kita proverbs ka ong khasan lanong kat arpui kajing biet kalong kajing kemen ya kalong kajing kemen ya ubas sudah kajing start andai ubriu basyampang upelong ka babet ya kalenti ka jongu. Kibabiet kia kemen namar ki sudah ka jing start ka jongki andrei uba start pan upenbet ya kalentiat ka jongu niat hakani ka perthai kabangi be syakaburom kabangi be syaka jingyo jingkot kabakambon Kabangi be ya kirong pong jong kani ka perthai. Upol lingbau trajung Yesus upen kan mau yang ngawa depi hakani ka por wang tok kami ba ya kalentiat ka jongi kom
ki bastad kum ki bamstan kan mau mangidei ki khon ki jong blei ki bang la sius pa yanga badia pi la pelat kerpang yangi nakani kapop dakaba u aitino ya la ka jong jingem nakabenta jonga ba jong pi Handai bunsin ngele persya ya ke kabalahikai yangi haki Sunday school Robert Rex haka kaspa snem ka bakat khnai useng ya ka Sunday school nakabenta kitu ki khna ki bamdan kalat kalti bakin let pule puthi ban let pule ban kimdan kalat kalti bakin let Sunday school landi ban let school pan pau kumbangi ong imenta useng ya kadi ka Sunday school nakabenta ka jongki ban hikai ki bakumno un kinem hakata ka emlang salang kabadap da ka jingsneu ka jingsbe sudah kanang man kentiu ya ka jingem ka jongki kanang ban pen iya ki ya kata ka lenti ka badai kanang bakin ya ka jingem ka bedai bat kamon ka jong blai Ketian jong blai aka shti ka jong Jacob kal nong ka balai ka khot ka khalai ka ong pen pau ya ka jinglong babha hakikam ki jong pi pen pau ya ka jinglong babha hakikam ki jong pi bunsin kani habanga pule kani ka benta ka keren yanga ngasoto baka keren yanga ka kedo yanga Bat namar kata ngakwaru ban pensngo hapadeng jongi wei piwei. Ngakwaru ban pensngo hapadeng jongi wei piwei. Ke ka manja habangi lapla. Haduk kata-kata. Ladang impet ya kalentia ke bangi giyan. Hakasla jong ni ka pertai. Tutep bat tuken mau. Bangingin du ya kata ka jingkermen. Bangingin du ya kata ka jingkular. Bangingin du ya kata ka hima oblay lapan kre yanga bad yang ilang baro namar kata upol bau traju gi Jesus Christ dala dehi uang to kami bah ya kalentia ka jongpi kum ki bastad kum ki bamstad kabaar Kadkhot ka bakhan riu sius pa ya kapor kikentin ki ongum ni da ka ba sius pa ya kapor na ba kini kisngi kilong ki basniu da ka ba sius pa ya kapor na ba kini kisngi kilong ki basniu kidon artli ki benta kawai kabu hangni kalong kapor long jeseng Pelong jeseng 10 baje, pelong jeseng 8 baje. Kata kadi ka por pelong skol, por pelong kanu ka benta. Kata ka ba upol uang ni kawi ka benta. Kani kong ka benta ka ba di kong. Ka benta ka ba ar kalong ba ka por. Kani kawi pat ka por uang shim ya ka kabu. Kat ba ublay udang ailat yang apa dia pi bangin don hasla jong kadi ka pertai. Sius pa ya kata kapor kat bagi dak ring mensim hang ni hapertai sius pa ya kapor kat bau blay udang ailat yang apa dia pi kata ka ba upol uang sius pa ya kapor kidan santali ki topless hakajingim ka jonga ba jong pi kenang ba mo kumbang ni bam ngidi jingam ki doktor kidan ki dietitians ki bagi ong pedian bam ki jingbam balong balance diet kanang ba kamet kapat ka jong pi kanum dan kanu ka jingtut kanum dan kanum penmi kanu ka jingpang jingstom kiniru kidan kidai santali ki topless ki ban balance ya ka jingem ka jonga ka jong pi kabaningkong
Sius pa ya kapor ka jong pi. Nakamenta ka jong blay. Nakamenta ka jong blay. Hakini kipor kibalalet. Katno kapor kabangingi sius pa nakamenta ka jong blay. Katno kapor kabangingi sius pa nakamenta ka jong blay. Rajungi Yesus Kristus ang toklet no kita mentakin katno kapor kabangingi ay yaublay. Katno kapor kabangingi pulut por ban puli kani ketien ka jong blay. Upol wang ni sius pa ay kapor katba ki khamat kidang bat kidang syai. Katba ka jimut berkat kadang klan ban bat iki babha bat ki badan gaji mentoy. Sius pa kapor ka jong pi nakabenta ka jong blay. Syakri u kat ba pi pidang la man syakri. Anda pilapang ngilapang la sitom. Kan mentoy yu kan yengi ban ngin ai ya ladi. Anda ngimla syu. Sius pa kapor kat ba ngidang syat ngidang klan ngidang kabaar. Sius pa kapor ka jong pi nakabenta ka yeng kasem ka jongi. Sius pa kapor namenta ki khon kiti. Sius pa kapor namenta ka lok ka jong pi namenta ulok ka jong pi namenta ka yeng kasem ka jong pi. Sius pa nakamta jong kini balay babon kajing pa yeng pa sem namar bangi klet man pelat por ya kayeng kasem ka jongi ban balay mga keren ya kani balay mga ong kani marbon sin menda ka perthai teknologi kabikiong latiak la sim ka mobile la leka ka mobile la pelut por ka mobile la pet iki bamdan jing bentoy ban bunsin ilok yang ai juang te pelut por sa berkikun te pelut por sa bakayeng kasam balay be subat pe tangi ka mobile bat kani ka jikren kapeloy nga bangan penmi ini wi benta bangan pensgo apdeng jongi lang baro hakani kapor. Ka mobile kanum penbha ya ka yeng kasem ka jongi hot kan aji mentoy na benta kiwe pat ki mentoy andai kanum penbha ya ki khon kiti kanum penbha ya ka yeng kasem ya ka jing yade jonga bakalok lani jonglok bakalok. Sius pa ya kapor kat ba ngidang yo ya kalat kalenti kau boleh udang ai. Kibubun bah. Dan wei porlok ujonga. Bamat ya kajing pa iyeng pa sem. Akayeng sem ka jongu. Balang ru syakri jong boleh. Namar bau lapen lut por plat hakam ka bau trei. Hadu bakalok ka jong u kaong ngam tre syu ban ya syong ya sa kan lang bat pi sius pa ka por kat ba ublei dang ailan yang abat ya pi na ka benta ka yeng ka sem ka jonga bat ka jongi lang iwe pi we ka balai sius pa ya ka por ka jong pi na ka benta kilok ki jor ay ka por ka jonga ka jong pi nakabenta ki parlok ki parjor ki jongi kam simut namar banga lalong pastor ngan kierno na kita ki parlok ki banga he san lang na do dang ren kam simut banga dei ban kierno na kita ki parlok ki jonga ki bangop aka jingdi jingbam utra jongi Jesus Christ simwan tang nang menta kita ki babet ki babiang wan nakabenta ki tu ki baduna wan nakabenta ki tu ki badon kam ya ka jingyarap pelut ya kapor ka jongiro
nakabenta ka jongki ki parlok ki parjor ki jongi yo ba ki don kam ya ka jingarap ka jongap ka jongpi yo ba ki don kam ya ka jingarap jongi wei pi wei la ka no ka benta ka ba kilap anya kendo ka jingim ka jongki pelat ya ka por nakabenta ka jongki ka basau siuspa ya ka por nakabenta ka kam ka bangi ngitrei siuspa ya ka por ka bangi kam ka bangi ngitrei pelat ya ka penbiang ya ka por trei ka jongi kanang bak kanong ka jingkerku ya ka jingim ka jonga ba ka jongpi jongi wei pi wei andai bunsin nga juyu i kidan ki porok ki jonga ki bam tip su ya ka por ka baki kin trei ki lamiat tang kalit khwai ki lamiat tang kalit shani ba chatai dong bam phimle trei em ngam lai kata kalong ka bau blei wong sius pa ya ka por na ka benta ka kam ka bangi trei ka bakhadu ka bangi bunsin ngi klet sius pa ya ka por nakabenta yaladi teng abangi perkhat ya ka jingdon kam jong ki ngasem abangi perkhat ya ka jingdon kam jong ka kam abangi perkhat ya ka jingdon kam jong ki benta ba pher ka jingim ka jongi ngi kelet pat yaladi ban sumar yaladi ngi kelet pat ban penbet penbiang yaladi lada ngam shat ngam klan ngan ong kum no ken baki wekin sumar yaladi nadanga ngam pet ngam kmi ba yala ka jong ka long renyeng ka jonga kumno ken ngan laban batai na menta ka jong kiwe namar kata sius pa ya ka por balance kini ki benta ki topless aka jingem ka jongi kenang ba ka jingsyakri ka jongi kum kita ki banget kanumlong ka persya ya kamon ka jong blei lada duna ka wei hakini ka penthut ya ki benta ki baro ka penthut ya ka benta baro upol wong kisngi kilong kisngi ki basniu upol utho ya kani ka shiti ka jong u shaki nong afsas ka long ba utho shaki tu ka balang ka badan ha afsas ba pisa hakandi kanong ba kabareus pa kanong ba kababon ki jai benriu ki akhle kanong ba kababon ki jinghikai ki ba shongper ki ba harukom bawan banhikai ki bawan bansut akilong yeng long sam ki jongpi bawan bansut akijimut jimperkat ki jongpi kanong ba kabashakri ya kata ka blei armites lani kata ka blei daina ka bakiong ka blei jong ki kam nuti bar hakani ka balang ki babon ki long kemi laong ba ki kam stunat ba hakaban pelut por ya karyam ka bet ka jong ki haba kilet shaka jing shakri blei ka jong ki yathu khana ba kumno kani karyam ka jonga kumno ki jingdeng ki jingdeng ki jingdup jonga ki biang ne am ki rangba pat laong ba pol wang ba ki abe ya kaspa ka phau jonga ni ka perthai dei namar kata pol wang ya kani yang ba ya pi pen kan ma siu spa ya ka pol namar ki ni ki kisngi ki long kisngi ki basniu hadu kata ai tu ikhna pi ka wei ka jingjia ka blaja hakashnong maulai long ba khpa udang kre nala ka jong kamra ba un litrei andau ladab ban kre ban krum umi na kamra andau lami na kamra ukhon jong u bat na rendang nyet kadro panap da katari wong sei lai hajar tingga wong sei lai hajar tingga kabakom kata ka jinglong ka jingman kasngi kapor ka bangi ngiem namar ba uni ukhon ungop haka jigdi buat tiba umla shu banlat ban se bo ta khpa banlat ne kita ki boro uhab ban sei namar kata siuspa ya kapor ka jongi na ka benta
ka jing syakri ka jong yo play nakabenta ka yeng ka sem ka jongi nakabenta ki lok ki jor ki jongi nakabenta ka kam ka jongi ban namenta yaladi kabalai bat ka bakaddo le ya kamon ka jong play san khat nyo le ya kamon ka jong play naba kumta to wat long pi ki babiet henrei ki ba syampang ka kamon utrai kamon utrai kamon ka jong play kalong kum ukompas lani uklur o banyalam ya kalentia ka jongi nangnu bagi dewan Sdang bad hangnu bagi dewan pengkot ya kani ka jingim ka jongi kata ka di kamon ka jong play bad hang ni penchong nongtem ya artli ki bynta bad kata ka bynta kalong ka bynta ka banikong kai kamon ka jong play ka dei iet ya lau paramarjan ya laki paramarjan kumba pi iet ya lade iet ya laki paramarjan ki jong pi kumba pi iet ya lade kata ka di kamon ka jong play ka banikong ngamtep kanun ngut na preng jongi ki bangi iet ngida iet sisa ya laki jogi paramarjan ki jongi lada kilong ki paramarjan ki bangi ngi shun ladi kilong ki nong shun ki jongi lada kilong kita ki paramarjan ki ba isi ki ba iben nyangi lada kilong kinong ki paramarjan ki ba kano kabenta ka jongi ngi iet ya mi kita ki paramarjan ki jongi iet ki paramarjan ki jongi bangin ngin keren ya ki babha ya ki tu ki ba shun yangi handai bunsin lada dan bakadokti ya ka jingem ka jonga ba ka jongpi ka khamstanat yanga ba di pi bangin ya thu khana saki wei ba uta ulong kumta bakata kalong kumta khanang ba ki wei ken isi yaki bat ken iet yanga kamon ka jong play ko iet yaki paramarjan ki jongi laha kanu ka benta ka bangi don laha kanu ka jaka ka bangi don keren bahana menta ka jongki duwai na menta ka jongki kurku na ka menta ka jongki wat num keren persya ka kting ka jong play ka jok ka sti ka jong jakob kal nang ka basaw ka kadwei ka ong no kong wat ya keren persya perlok hi mar lada pi keren persya ka mod ba pi bisyar ba lada pi bisyar pimbat ken ya ka hukum pilong kinong bisyar baktin jong bleh ka khot ka bakhat ar kong don tang we nong bisyar bala ban penjat bat penem yang nga ba dia pi kom ki kersan ki bala seuspa ha ka kerteng jong tra jong Jesus Christ ngile ngiet yam yala ki jong ki paramarjan ki jonga ki jong pi yala ki jong ki lok ki jor ki nong shun ki jongi ki bangi ngim so tanat khamnam lenga juya ngo bunsin lada ki nong sharai balang ki kumbakala ya kandiat hakar kom trekam ka jongki ki prabangai ki juya kran bo tu nong sharai ulong kumta haka jaka bangin duwai nakamenta jongki bo blay un kersan bor un yarap bor ki un ki ka jing star ka jing jampang bakin kumno bakila ban sharai kin penyat bed kin pentelon ya kakam ilong penman kin nong knokti yaki ngia knokti wei baladang ikam yalade magilong kita ki basius ki kon ki bala sius pa hak kerteng jong trai ni iet nya am yala ki jong ki paramarjan ki jongi markata nadu mendagasngi to le ya kamon ke jong blai bar ke kata kamon ke jong blai ban iet ya ki paramarjan ki jongi bagin ndagilaw mi no nang ni nakayeng ke jong trai nakayeng ka bakentang ke jong blai hang ni kat bangin don hang ni ngilong ki beru blai andang ilami nang ni ngilong ban kinong ya
tu khanatang kibalia sang siang sdi mo bachuang no kibau thli jongi upadia shani bachatai kabar it yoblay dakadonot baro dakajimut jumperkat baro badaka mensim baro it yoblay dakadonot baro dakajimut jumperkat baro bad dakamensim baro ngie nyam yoblay hakajaka kabangingi trei haki office hayo hahat haki jakatrei baper ki jongi haki kam la kalong kam chakri ki mission ki jongi kam chakri balang ki jongi ngi nyam yo blei dakadonot baro dakijingmut jemperkat baro bad dakamen baro kadi kakti jong blei kapan kan mau yangi le ya kamon ka jong blei lah kanu lah kar bari ne ka bapau lah habasya ne habadom lah kanu ka benta jong ka jingim ka jongi it yo blei dakadonot baro andai dang men it yo blei tanga kapor bagi wan sakrilang andai andagi lamin onang ni ngi kelet no ikta ki baro bada kapor si po iha ngi khle jaktung lang ngi ya kersum keti lang barkani ka perthai ya kersum keti lang barkani ka perthai tang na ka benta bagikan penmentoy yanga shimet tang na ka benta penmentoy yanga shimet kaktian jong blei ka ong Deuteronomy kalau nong bala life way kat ban riu ko tolong ki baklan bat ki baslur wat sung kyu lemne wat chaptiang namar utrai bo blei jong me mauhi un le rengkat bat me unom ino ya me lemne kan tat no ya me kan mau bo blei unom ino yangi la kanu ko benta ka bangi ngiyat kat bangi dang emas la jong ni ka pertai kom kita ki kun ki bala suspa jong trai ka bangi ngi kam kabangi yangi we lapan baptis ha kerteng jong blei kupa blei kun ba blei mensim khot tongin em ya kamon ka jong blei tongin em ya kamon ka jong blei ha kaban penkon pol pen kan mau yang ngabat ya pi we to khmi ba ya kalentiat kabangi ngiyat kum ki bamstan ande kum ki bastan kum kita ki kun ki bala sius pa hautra ju Jesus Christ baru ban sius pa ya kapor nambar bakini kisngi kilong kisngi ki basneo hadu kata-kata barang kam man kadoi ki baro PUE ya ka jinglong jingman jokan ni kari hapo jokan ni kari ka biet ke jongi baru banle ya kaman ka jong blei banle ya kamon ka jong blei ban iet ik para marjan ki jongi kumbangi iet ya ladi ban it yaw blei dakadonot baro dakamen baro badak jingmot jemperkat baro lah kanu ko benta kabangi ngidan nani tu kana shon pengkot tangi we jing tu kana ibajia hapo kayeng asem ka jonga hakani ka telang beladap ngiju pelang yai pisak kutia haki klong horlicks bang suang mah klong plastik gitu, klong mentah dan klong singgom yai. Pat, akan ikat lang laong bayu tau kun bahe padang prasnem. Laong ba inle yu kun na ya kan ikat pisah. Tak apa kimi ilti unong utau kun long papa mi me tiet no da jing le akal ni tiet no da kata kaba lani du jingbam kabami na kata pisah ba bangi ya pelang nak benta ka jong ki khon ni jongi pisah kutia ngidang kmi nanti bon jubah kum ta bon un pha thiet ya ki jing le kai ya ki jing bam ani kinu ki benda
Setiap kaya ke bau jubab, kapan kendit benriau yang kapan kendit benriau yang ni. Kaya ke bau jubab ko ang. Let's go and give it to the orphans. Yang ini lit ai. Syaki konswet. Yang ini lit ai. Syaki konswet. But marsin kran gumda. Kaya ke ba ngale ngasupet yo ta khulom. But apo kajuboj perkan jong akimi bon jingkeli. Yo bakadi kani ke khubor. Ka bau belai kwa yanga. Yangi kum kayi ngasam bengin le nakabenta jangkiwei. Kay kajing temu ke bapa ke jongpi hakani katalang kelawan. Ki babon ki long yeng long sem ki bamat ki jingdok ki jingkerdo. Haki long yeng long sem ki jongpi. Kay kajing temu ke bapa jongpi wei pi wei ke bapi pinde nakabenta ke jongki. Kay kajing temu ke bapa ke jongi. Kabangingi yo jinghikai haki Sunday school baper kabau belai ulabu lingba kabalang kajongi ubelai na kabenta ka buram kajongu. Amen. Ke para bangit baro ngilo yo sngo yo khubor na krian ka jong belai lengbai pasor. Iba penkan mau yang ni bau belai baka jing temu baka thong jongi kum ki banget kalong ban le ya kamon ka jong belai badah preng ata belai ula ai hangi ya kamon ka balai lot nadu asngi ka bolat hau yang ni bangin kimi bah ya kata kelenpi ka bangian da ka bang sius pa ya ka por belai sibuan pasor lembaga ni ka khubor ka bapila sam preng jongi lembaga ni ka por ban ngeng scam kan long ka khobor ka ban kersha nangi kum gid khot jong ka balang baka jing temu jongi kum ka balang bat kum gid khot jong ni ka met ka jong discourse ka long bangin le ya kan ka mon ka ba khot ka jong blai bat i ka ba mangiru kat bangin ang em ha kan ka perthai ka ba kat sa bangi phai saudong ka pen syap tieng bat ka pen aratin mangin kimi bha ya la kalenti ka bangiat da ka bangi siu sparu ya ka por Kublai sibuan pasal sasisian, kublai unkerku ya pi, unang kersan bor ya pi, hakakam ke bapitrai, hakapastriat ke distrik ke presbyteri, unkerku ya ke Jingiaseng ke jong pi, unang aru ya pi ya kamet ke bakot ke bakya, kamtam ya ke ba pinang la Mawlong ke jingkerku, haki babon ke bynta, kerpang eru haki bapisam ya ke khubor nak tin jong blai, seki weipat ke bynta haki bau blai, upunan kam ya pi. Mana kalian jong ka Sunday school jong ka Balang rengkat ber ka Balang ni pha aru ka jingkerku kerdo nagam ta jong pi. Lengba jong ka por ni nyo sngo ye ka jing pemana nang kong na uskit tri jong ka Sunday school bad harian in sayo sngo ye ka jing pemana na ka Balang. Jingiaseng ka bakadu jong kane kasingi kan long hakapor san Sdang chairman ilong superintendent jong ka Sunday school Nongialam Jingrwai Master H Karkongor organis Miss Yaiman Bahajerwa Nongpule Sdang Duwai ilong Mrs SM Rempai yo ye ke Nongkren ye ke subject kabaong ke Jingiai perkhat senya sengi ya tin ke jong play bala pensyong nongrim na kitab Joshua lenong ke bedingkong ke dekat ke bapra bad ban kren ya ke subject ilong Reverend S Pasa ta ilong sing pernah
Anam dan jaseng kan thai bat jaseng jong ka Senior Christian Enable Society bynta ka sengi. Ha ka jaseng Hindi service ha pentuam kra ha por Sdang Nongkren ilong masta NJ Karnami. Ha ka miet Balang kata shipo taring nginyo sngo ya ka subject. Ublay khot yangi syaka jaselong. La pensyong nongrem na ka shiti ka maningkong shiki Nongkren. Kala nong ka maningkong ka khot ka bakhandai. Pen khana ka team ka jingkhot ublay. Iban ni bynta pan pulis Sdang bat Duwai ilong i Miss Plebi si Marwin Nongkren ilong i Mrs. Mina Rani. Haka khatlai Tarik haka jaseng Duwai mit si sejan pan pulis Sdang bat Duwai ilong i Mrs. Yabianglin Shabong ba inong Duwai hadian ilong i Mrs. Artilin Jingrwai. Inong itu khana kani ka si try banwan kata ka khatsau Tarik u November ilong i tamen basan FM khasantiu ban ginyo ro ban lom me ka fan namta ban tayang ka fan tayang mani ki jing aingo ki ba nilalum Dah kena porpan ngin yo ya kaban penkentang ini kijing aingo ya kaban lano hak senduk haswa dengan rung hayang mani. Bad hakan nga por nan sngau haban kerpat i mesta ar pengro ba in sngau ha ban Duwai penkentang ini kijing ai. Tanya Duwai. Ablay bok pa jungi wabneng. Iban pa wajing sengo bakraw ime. Nama tangan ka sengi bakraw wat bakantang ka pame me ai. Aga jing em kujongi. Ni sengo ime me pala ngi kat ne bengin don aga jing bakantang ka jome. Lamba jong ka sengi ka bakarpang. Bakung ka Balang i opan rakhi ka Wall Sunday School anniversary arajar arpui. Ablay kerku ya bynta baro bang yo ya ban pendep lamba jong di ngano pa jong ka sengi. Bakum ne ablay ban pala ingi bangin wana ka jing bakantang ka jome. Me pala ingi ban ora ini ka jing ai sya ka kam ka jome. Ibalong si bynta na ka jing kerku jome. Hoy ablay ka jing kerku jome ki long ki bakraw hadu kata-kata. Ngi ban pa sya me tang kniat e. Bynta ablay lamba jong no por Duwai ya ka me man pen kentang iki. Lagi long gi bakret ni bakraw. Hangno baka Sunday School kadan ban penon kam ki. Lamba jong ada Balang kinda long gi man roi kerhai. Kerkur ablay ya ka wei pakoi ka ti. Kablan no sya ka kam jong me. Kerkur yelo jong syakri jong me bola bet ya sambai na ka tien ka jong me. Ya kerkur yu hangno ya ka me bedon ya ka penon kam yu. Kinda long nakabor ka jong me. Kerkur ini ka sengi ka barang sa jong jing syakri ka jongi. Lamba jong ni ka sengi bar koi. Iboti ka jing isnai ba ka Jingialam ka jong me. Ka karteng ka jong Jisu ng Duwai. Amen.
Milapoi sika bynta ya ka bangin yo ban penwai no ya kan kecing mani ka jongi kan kan opha jongi ka sngi. Ban agal yang juga sun school juga balang i penpa ka jing kubulai nam ta baro ki balai shimanta kan ka jing syakri nadu i bayalam ya ka Jingrwai i Nongtem i bala pule Sdang bat Duwai bat kumjuru nang tai pesor i bala aya khobor nak tien ka jong bulai. Bat kerpang ru nakam ta jong ilang baro ki badan hakan ka yeng ka jong bulai haka bangia snok tilang. Ban mani yo u bat ai bangin mi na gani ka yeng ka bakantang ka jong u rengkat bat kijingker ku ka jong bulai ban na kalyang jong ka sun school jong ka balang ni kerparu ya pikum ki para bangai bat ni dak mi tiru ha ka jingiaseng ka ba sibet janmet ha ka po san Sdang ya ka ba pinyo ban ya snok tilang ha ka bangin seyo ban penwai ya gani ka jingrak he ka jongi ya gani ka sun school anniversary aga bangin soyo ru ya ka subject ka jengai perkhat senias ngi ya ka ktien ka jong ulai ngini penwai ka number Jingrwai ka ba sispa lai pulai bat sispa lai puwei ki jingmut ki jong ulai ha bible ki lapau ka phla ha benriu ki balong yai ne junom jing sisa ka bakrau jingkular don ba sisa balapen scam dasnam khamkor de ya ka ksiar bat pai lakor dortam kumtu bro sau tu di dekat bat hadian ka Jingrwai ngan sa sengwa ban kerpat ya item san SF kongwer ba insa pelat ngi daga jingkerku bat penwai Kabai
kami don bon ha jarba yang kibane klemput yakanga ulengan berkat Dunia wahino, au belai bau pa bahabaneng. Kumning samina na kani kiyeng kapagantang ka jame. Ngidap na kajing songo me bamaay kani kalat ka bakodor. Bangin don sipor ban mani ban sakri me. Hoy kamta me ban ngap ka khubor lamo sakri jome. Kapan ngau hangi kajing don kam. Bangin yai kat kum kajing hikai ka katin ka jame. Belai bi Doger khu yang iwe bat kom joy ke bentai malaya wan pendam bat ke bawai no to da ai ba ke jinga ke jong Jesus Christ olong try burong penimba i je jong ke jing i ba ke jo bele pa na bom jo kut la mo ke jes lok bat thiang ba pen sai bor ke jong mat sim khu to ai ke ne lai ho bele ke ne song lam sor kat ban ni ke ne sor kat kum jo ke to baro ke ba khot kar pa de me Syakriya me kira kelasat lak jika ni pertai nado mentah ado lakarta. Amen.